Yara itrai. Hallelujah. Ko ki long pa. Ko ki long kami. Ko ki khun samla. Ken thai bat chen ra. Pi long ki be eat ki jong blai. Pi long ki be eat ki jong utrai Jesus Christ. Ka khubor hak ne ka bor ba menta. Ba mun sim jong utrai. Umun sim ba khoi, umun sim ublai. Upanya u ai upu ka do no changa. Upan ki ki mun sim changa. Bangan yeng ne ka bor ba menta. Ya ka bangan yo ban pensiao ban ya thu ban ong ban sam. Hapadeng jong pi ki ba trang ba sliang. Ba sniao i, ba sniao bang, ba sniao tiang. Ban shach kor ban yo sniao. Ya ki khubor ki jong utrai. Pilong ki ba koridor haduk kata-kata. Pilong ki ba ramdor haduk kata-kata. To pek yala ka jong ka chingam. To yin yala ka jong ka chingam. Bishar yala ka jong ka chingam. Pidei ki ba koridor shisha. Pidei ki ba ramdor shisha. Bat nga ong ipi ha ka ka por ba menta. Ha ka ka GM ka ba koridor ka jong pi. Ha ka GM ka ba ramdor ka jong pi. To jit ye ka ba bahatam ha ka GM ka jong pi. To jit ye ka ba koridor tam ha ka GM ka jong pi. Wat pen sap wat pen le no ye ka GM ka ba koridor ka jong pi. Ye ka GM ka ba ramdor ka jong pi. To jit ye ka ba bahatam. To jit ye ka ba koridor tam ha ka GM ka jong pi. To yo api ai ba pinang ban yo ka wai kata ka jing sngaw tho ban yo apren ka pi ka wai kata ka jing sngaw shaman se ban jit banang ban rai ban jit ye kata ka ba koridor tam ha ka GM ka ba koridor ka GM ka ba ramdor ka jong pi. Kana ka GM ka PM ha kana ka do ka bangi im ha kana ka do. Kana ka GM ka bangi ring man sem ka bangi tan man sem ha kana ka do. Kana ka GM bo blai bu engi ha kana ka do. Ni sngaw thu ni im ha kana ka do. Bat ni ring man sem ni tan man sem ha kana ka do. Ni long kum ni haringkat kana ka do. Kitip na am ko ki be ik ki jong blai. Ko ki ba suspa ki jong blai. Ko ki khon ki ba the man sem ki jong blai. Kana ka jing em ba PM na ka do. La da pi bakla ban jit. La da pi bakla ban jit. Pin babe. Pin lap ka jing babe. Pin syam ka jing babe. Pin kendu ka jing babe. Dai ti ka daw ngong. To jit ye ka ba hatam. To jit ye ka ba koridor tam haga GM ka jompi. Pitip kene ka spa ye ka bangi ni don mentah haga ne ka do. Kene ka spa ka badon haga ne ka slak handa berthai. Ni tip e kene ni sngaw tho bai kene. Klam ka spa ngim la ban im kene ka do. Henry kene ka spa kabangi mentang ni pendon ka mani ka do. Yin sa eno ka cheni ka slak handa berthai. Kanam jongka ka buram ka jongka baro ni hap eno cheni ka slak handa berthai. Kanam ka buram ha ka ni ka do ro. Pe ngen ong ifi. Kene kanam ka buram ka badon ha ka ni ka do. Kene kene belum tang shibit. Belum tang shipor. Tang shibit, tang shipor. Pinsa eno. Pinsa eno sini keselak handa berthai. Larapi jid eka kesiar kene keselak handa berthai. Larapi bun kesiar bun rupa kanu kanoro. Pi bun spa lane pi don kanam kaburam pi don kesiar babun ro. Aba kanu kanoro kabakut di kelong ba. Ya benang hangan berthai ngin sa eno lut bar. Taong ipi. Kene ka GM ka ba ramdor ka jompi.
Kene ka jingem ka ba koridor ka jongpi. To jit. Ya ka spa. Ya baga knyang kam laban bam. Ka sarang kanom laban bam. Ka ba puud ro kanom syam kanom lap. Kata ka ka spa ka ba kanja mesin. Ka spa ka ba kanja belai. Ka spa kene kata ka hima ka jong belai. Na ong ipi kene ka por ba benta. Jit ia ka ba bahatam maga jingem jong. Jit ia ka ba koridor ta maga jingem jong. Ka ba koridor ba. Bat ka ba remdor ba. Bat ka ba bahatam. Haga jingem jang au breu. Haga jingem jang piki breu. Bangin jit. Ngin jit yau jisu. Pin jit yau jisu. Pin jit yau jisu. Haga jingem jang pi. Kene ka jingem ka ba koridor ka jang pi. Kene ka jingem ka ba remdor ka jang pi. Na ong pi. Jit yau jisu. Haga jingem jang pi. Wat baklaban jit. Wat jit ika jing singaw maha pertai. Wat jit ika nam ka puram. Wat jit ika spa ka po. Wat jit ika ay. Manang iin sa ino an ika pertai. Hanra jit ika ba pahatam. Jit ika ba koridor tam aga jingem jang pi. Jit yau jisu. Ujisu long ba koridor tam. Ujisu ulong ba pahatam. Piyo yau jisu. Pisham yau jisu. Pijit yau jisu. Pijit ia ka ba bahatam. Pijit ia ka ba koridor tam haka jingem ka jampi. Ia ka jingbabe ka nam syam ye pi. Ka jingbabe ka nam lap ye pi. Pinam babe syuk lano. Cisin ma piyo yau jisu. Pila jit yau jisu ka jingem jampi. Pisham yau jisu ka jingem jampi. Pinam babe syuk lano ro. Ka jingbabe ro. Kanom syam. Kanom lap syuk ya fi. Haleluya. Kenyang ka sarang ro. Haleluya. Kenyang ka sarang ro. Kanom laban. Penpuut di ka spa papila iyo. Kanom laban bam. Ka jingpuut. Kanom lap syuk. Pisham ni ka jing kemen. Pisham ni ka jing sok. Pisham ni ka jing hon. Pisham ni ka jing embam jikon. Haleluya. Dengan ong ipi. Kiba eat ke prai. Hai pin yo kum unete. Ong halade. Rai halade. Kod jimot halade. Ngajit yo jisu ubalayam. Bani ka spa ka nam ka buram. Bani ka ksiyan. Kam kordoru jisu. Hai ngan yo kum une. Uba yo snyaw ya nga. Uba pengkia ya nga. Uba map ya nga. Uba i ya nga. Uba sumar ya nga. Uba pendap ka jing kerdo jo nga. Ulong uba baha. Uba tiang. Uba i jo nga. Uba bangtam. Kene ka jing ba koridor jong tiang. Kene ka jing ka baramdor ka jong tiang. Pijit yo jisu. Yo jisu. Kesiyo tu ka jing bang ka jong jisu. Bang palat do try. Utray jing utiang palat de. Utiang o jisu. Utiang. Palat ikum ngap utiang o jisu. Lada pima. Tang kiba mat shisha. Kishambat kesiyo tu. Ka jing tiang ka jong jisu. Jing bang ka jong jisu. Ina ong ipi. Shim ka rai. Shim ka jing kot jing mot. Shim. Chisin jam. Banjit. Yo ba bahatam. Yo ba koridor tam. Haka jing jampi. Uta Jisu Christ. Ngap ba ka ketian jom blai ka keren kumne. To syak skor ne ka ketian ka jom blai. Boleh lang bat nga kena ke por pa mentah.
Now Joshua Arpusau kalanong kadekhat kabakat san. Kitab Joshua Arpusau kalanong kadekhat kabakat san. Kiktian ba angkum ne ngap kibe ki jong trai. Bad ladakam ide yapi ban shakriyo trai. To jit pi hakan ka sngi yano pin shakri. Ya kita kibaki kepa jong pi kala shakri. Kibaladon sya siliang kata kawa. Lane ya kita kiblai ki amo. Kiba pisong hagari jongki. Henry manga bat kaying jonga ngan syakri yo try. Hallelujah. Jit pi hagari kapo. Ye kaba bahatam. Ye kaba kordor tam. Ye kaba kniang ka sarang ka jingput. Kinom lap. Kinom la, kekniang kasarang kinom laban ba, kejingput, kanom siap, jit, yo Jesus, hallelujah, jit pia hagane kepor, hagane kejiem ke bakordor jompi, hagane kejiem ke baramdor jompi, jit yo Jesus, ay bagane kejiem jompi bakanonglong ke bakanomlong ke batli ke basuda ke baklamu belai, ke baklamu Jesus. Kena gajing em jomfi. Baka namlang ke batli ke basuda. Kelam ublai, kelam ujisu. Ai baka ne gajing em jomfi. Ujisu undon. Umensim bakhoy undon. Ha kena ke por. Ha kena ke ujit ujisu. Ha gajing em ke jomfi. Joshua usyakri jong try. Ubai jong balai jit jong try. Wang kum ne nganom pek jika jing kurmar jing mot jongpi nganom pek jika jing paidin jongpi nganom pek jika jing nganom pek jika jing khanglat nganom pek jika thma na pek show belai na pek jika jing baha ke jong na pek jika jing isnai ke jong Napek siya kata ke bau yarap ika jing em jonga. Nami nari Egypt da ka jing norakat jong belai. Ule gi kamba. Uri sumar ke mensip jonga. Ule inga da ka jing isnai ke jongo. Na ka ngarai. Bat nga ngakut jing mon. Na jit yu try. Na jit yu belai jonga. Na jit unong pet em jonga. Najid inus imu bakraw badan bor ujonga. Najid yu manga bat kaying jonga. Nan syakri yu. Hallelujah. Ang lang bat nga. Yaro itra. Wong manga bat kaying jonga. Nan syakri yu try. Joshua syakri jong try. Baklay ka jid jemo. Kababiang baha. Bat ke badai ro. Oh. Ujit ika badai biang. Uyok ika badai biang. Syam baklah ke jingjit jeko. Ujit yau belai. Bat tang ba ujit. Ujit ban syakri o. Hallelujah. Hagre ke por ke ong ifi. Pirai pikot jingmot. Ban jit yau jiso. Ubalai yap. Haga GM ke jompi ubala mikpat nak bayap ai pi yo kum une uba kordor uba ramdor uba batam lalu pi wat syek bakot ka pertai ro pinom yo shu du waipat ba kum une kai uba kordor uba batam haga GM ke jompi pi rai pi kot jingmot ban jit yo kot jingmot jit yu jisu ka jing em jampi. Hapi jit yu jisu. Jit ro. Ban syakri ro. Ban IT ni ki met jampi. Kum kata ka jing kenya. Bakalong kadai kata ka jing syakri ka bakan jaman sen. Hapi jit yu belai. Hapi jit yu jisu. Jit ro. Ban syakri ro. Sengap ngan puli kumno pola apostol ukuran. Puli lang bat nga ni kapot. Kastiu pola apostol cikinong rom.
khat ar kalanong kedekat ke bandingkap sengap ngan pulih namar kata ngakarpat ya pi ko para bagai na kita kijing isnai ki jom belai ban ai kino ye ki met jom pi kom kajing kenya ke ba em ke ba khoi wa bat ke ba pet sngo ba yo belai ke ba long ke kajing syekri ke ba kan jaman sem ke jom pi ko para bagai pe i uang habangi jid yo belai habangi jid yo try habangi jid yo jisu ngi jid ika bahatam ngi jid ika koridor tam namar ngi jid yo jisu pitip kata kespak bakan jaman se kespak bakan jabaning kespak bakan jabalai ya baka kenyang kamla ban bam kamla kan kesarang ru kanom la kajing put ru kanom syam ni snow tu kan ika do ngin sa eno ani ka partai kan sa kalado men hari ngi jid ika bahatam yo jisu ujisu happy jid ban IT pitip na daga daga jing isnai ga joko daga daga jing baha ga joko naga daga jing isnai ga joko daga jing isnai joko updiang updiang sngo baha ye daga jing em ka ba koridor ka ba ramdor ga joko habo updiang ni bade ni de ban IT ban I load Kadonon kaman sim ka jingmot ceperkat ki kejar ki jingmot baro ka bagin ailot shop lai bagin ailot mot nginam shop ting shop ha bagin ailot kamot ni syangya lot ila bread lot nginam shop ting shop ni ailot ha bangila ailot in aikom kata syaka jing kenya haleluya ban aitino iki met bat mensem ke jompi ya ka baun yalot ha pila jid yo bi jid ban sakrio ha pila jid yo ban ailot syamo haleluya para bangai bi na ka jing isnai ke jomblai ban aitino iki met bat mensem jompi show try Jesus Christ ke jing hikai bru jomblai balangkum ke jing kenya ke ba em kalong kan ke jing ai kilot jami ba ke jing syanya lot jami ke jing bread lot jing shoblai baro ngi ai lot shoblai kata ga dai wapan singom hai blai hau blai yo lot yengi blai yo lot yefi kata ga dai ke jing pen singom hai blai pi pen singom hai trai pi pen singom hai blai snap aktian trong try ko bagalong ka jing kenya ka ba em ka ba khoi ka pen singo baha yo belai ka ba kalong kai kata ka jing shekri ba kan jam sia ha pijit yo jisu pijit yo belai pijit yo nong pen em pijit yo nong suspa ka jing em jam ni jit ban IT lot show la ka jam ka jing em Ijid yo ban syangi alot Ijid ban syakriyo Kajing syakriyo belai ban syakriyo utra lam dengan IT lot lam dengan syangi alot lam dengan bread lot ko ki be it ke jom belai kim la ban yai ke lenti ke makiam tang ubalen la de ubarai bakut jingmut shisha ban ailot ban syanya lot ban bread lot ban longkom ka jing kenya ngim tip shu nalade ublay utem te philang ban yad ikalenti ke bakhem ban syakri yo try ban ai ka jing syakri yo blay bangin syakri yo blay bangin bot yo blay katakan jing syakri kabakan jaman se kedai kalenti kabakya haleluya pijit ibabha pijit ikabak koridor tam haga jing em jompi dan pijit Jesus
Kene ke kubor ngawan wah. Kene ke kubor ne ke por. Ba musim boleh ai ngawan wah. Ban pensiau, ban ya tu, ban sama pedeng jong pi. Yang ngai ublen ker kui pi ki basnap ki basya skor. Ublay nang yarap ban nang singaw sunay fi. Pindah ne ke jindor kat jong try. Hagi por baro. Pilong ki bakordor. Pide ki baremdor. Wat bakalaban jin. Bejit iba bahatam bakordor tam hagajing em kajampi ke bakordor ke bahatam hagajing em jangi omdan syuk de kwepat ke bakam kordor bat ke bahatam nalor ublay nalor jisu kene kajing em jangi ai bagi nang banjit yo jisu nang banjit yo ublay kajing jit jong pi ublay jit ban syakri ublen ker kuifi Blend ker kui ni ke po. Ngan duai peta jong pi. Dong ini duai. Try Jisu. Ya Rabbi kelong kepa kelong kami. Bas ngap bas syak skor ni ke khubor jong. Ker kui ki ablai. Loren kat bat ki ko try. Ablai jonga. Isnai ki ko try. Kinang banjit ye ke bahata maga GM joki kinang banjit ye me ko Jisu ai bekin yo ye me kin sham ye me men yo ega GM joki men sham ega GM joki ai bekin long kita ki ban syakri ye me ban ko ngo ye me ban im ban ya ban metra ker khu blai ki long pa ki long kami ker khu try ki kon samla baro hagne ka bor ba benta kinyo snyao i ka bor ka jingdon rakat chome ka jing pensyai bor ka jing kershan bor chome haga jing em ka chomki try ya rab isnai ki ablai chome ka bram nga ai sheme try kerteng Jisu nga dapat kini baro amen ya ro try ublen ker kuifi ublen ker kuifi ngin second do hawi pat kapor onda musim jong prai da ai ki kubor penyo i kubor yanang yo ban wan shapi yanang yo ban ye kendo ipi lang ba kene ke YouTube channel kubor ba bha khtien ulai namata ka boram jong prai amen